Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ubat titas tarwal khan MLA barim baru MDC Bynta na Sohra ubadai ru noi alam kaliang persya Khasi Hills Autonomous District Council hakan no pai singi jokshi tareng unai tung arja apun rio ula IT da jing tho show menteri ubadai pe yakatanat puli puthi ubat lakmen remboi ban pen pau ya kijing e ki bayadai bat ka Sohra Government College bat ka Higher Secondary School Sohra. Ubat titas tarwal khan ula ong bahag senam puli arja arpusan ke sorkar kalapan bena baan sedang no yaki science bat commerce stream Sohra Government College henry kini ki Bynta puli kem patrai kam hadu menta ula ong makane ke jing pen slam kalwan ra ke jing do nong yaki babun ki long yeng kham tam ki baduna ke jing yo jing kot ki ba omla ban pha ya laki khon ban lej beteng yak ke jing puli Shillong Nolor kita ubat titas tarwal ula kedauru bagi pajbak ke Sohra kila angnut slam baka Higher Secondary School kebedan menta ya ke arts stream kan yoru ya ke science but commerce stream kenang baki samla puli jong kathan kin yo iki lat jing nang jing start khamjan halaka snong Ulapan pauru ya ke jing sngo kia lor ke jing long jing man jong ke yeng ke balapan dan kam sipor da ke Higher Secondary School ha normal training school da ke baong baka yeng kala rim bha bat kala jat bha ke balapan long ya ki samla ban mat jing e ban puli kumta ula kerpat ya ke sorkar bakan penbiang no da ke yeng school ke bapaka bat ke bacngan na ke banta ki samla puli Ubat titas ula kerpat yang menteri berikmi ya ketanat puli puthi untuk kelar mardor ban penstat ya ke jing pli ya ke science bat commerce stream Sohra Government College bat kum juru ban shim ya ki sien jam ki badon kam ban penbiang ya ke jing tai ke bapaka na ke benta ke Higher Secondary School Sohra Kebenikong hawede bat ka Sohra Government College kalong ba nadu ka senam arajar arsau arsan la penbena daga sorkar ban penrung no ya ka science stream bat ka commerce stream apa Sohra Government College tenrek ka ba lengo kalong ba hadu menta ka nakaliang ka government kimpat lei tingam tip na ka ka daw tenre nakaliang jong i minister mentan ni ayo ni kren ba la syai ka singi sa khot ya ka review meeting na benta ni kren ni kap namar ba kalong ka jingdu ka ba khrau shisha ya ki samla puli jong i na ka thain Sohra hi baro ka we Sohra shela akaba ki babun ki longyeng ki beduk ki beduna kim semyo kala ya kaban wan seselong lani ban let tang hapo RKM ru teng mo ki sim ka percentage ka bahe te takadaw ka long ka jingdu nong bakhlaw samla puli jong jo ka thai kombangi la sedang ina do sedang bangi yo e ka government college Sohra ka jing tmui ka long ban kentiu ka liang ka puli puti abede ka thai ni baro we tenang kalian ke sunga ko nomi khmat ubaju don ya kata ka rukom perhat kom no ban kentiwi pa puli puti ha ka thai Sohra ber ko we hadin bala pen snow yang ai kani ha ka jinsya nang kalian ke sunga ro kanang perhat ba kala sedang hadin di senam di buladap ndre ngan solungo ba ngadang step ba kam semdon kani tenang takadaw mentangi la do ko malai academic year lai tadi ki academic year ngila miss ti kani mentar apun rio apun nyo ngila miss tin re nakaliang jong o menteri la panti kana nga pa la kum no ha kani ka snam apun nyo prate kin stang no kani ka stream ka science ba ka commerce but ha bede pat kani ka higher secondary ka balong ka 11 12 kumbalong mentai ya kani ka higher secondary ki pelong kelas hapo ka normal ka building jong ka normal training school kadai ka we ni ki school sorkar ka bala rim tam hapo Sohra tenre so si but so sen ai bani i ka condition jong ka yeng ka building ha ka bala tap da ki trepa ya ka yeng baro ka we ten na kaliang ka jonga na so khia ya ni hadin banglai snow ya jing o jing nam jong ki samla puli dengan lawan daladi bani kendu minister ba ka standard kalong ba na kalian jong i ang balasay ka singi khot ka review meeting ya ka ple ka badangkam habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya